khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit na ka jylla Assam lyngba ka Sonapur Police Station hynnin ka sngi ki la ïoh ban kem haduh hynñiew ngut ki briew kiba don kti ha kaba shalan ïa u drok, kynthup ïa kawei ka longkmie kaba die dukan waidong harud u surok bah National Highway 6 ha Jorabat. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba nyngkong ki pulit ki la ïoh kem shuwa ïa uwei u snar khaïi drok na 14 Mer Tamulkuchi. Bad hadien ka jingtohkit ïa u la ïoh ban kem pat sa ïa katei ka longkmie kaba die dukan waidong ha Jorabat, kaba don bynta lang ha kane ka kam khaïi drok. Na kitei kiba la shah kem, ki pulit ki la ïoh ban kurup 10 gram u heroin, ar tylli ki jingsop sabon bad ki jingthep duma, ki nar inject drok lem bad kiwei. Ha kane ka sngi ki pulit ki la kem ruh ïa hynriew ngut ki samla, kynthup ïa kawei ka longkmie, kiba la ngop ha u drok napoh ka shnong 14 Mer Tamulkuchi. Halor kane ka jingjia ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit pyrshah ïa kitei kiba shah kem, bad ki la buh ruh da ka jingujor hapoh ki kyndon jong ka NDPS Act. Quantity wise.